Shubor nakaslem jong unongsan hima. MDC Kalaban Mauprem constituency uba Ricky Shulai hene kasi ulalet ban ya kendo ya umentri badepet ya katnat jengok kai perthai uba Paul Lingdo bad kentu ya ban penlong ya kajing jurep bad baro ki kenhun badan penta kentop ya kidor barshnong ya kashlong pi ropeway project hadin bakami kajing kenno pen khelem ya kiding hajan ki catchment area kaban bu ha kajing ma ya katelong ha kate kathan habai kran makila pathai kubor hadin kajing ikendu ya uba polling do uba Ricky Shulai uloong bawatla kani ka project kalayo ya kajing kershan naki nong shong shnong henry dangshan kajing pen khelem ya kiding hajan ka catchment area kalami kajing saukhia shapang kajing penne pensa ya katelong bat kajing shakta kamariang na kalyang kajang kum unong mi ikmat ula kerpa dia menteri sarkar ban penlong ya kajing jurip lang bat baro ki kenhun badan benta kentop ya kidor bar shnong kinong yelam shnong bat kitnat jengokai kenang bakane ka project kan la ban ya ha kalenti ka bakhoj ka basuba bat da ka bu hakmat ya ka roi ka par bat kajing ya da ya kamariang uba Ricky Shulai ula IT ru ya ka dor khas ha uba polling do uba khmi ya ka tanat textile ha ka ba ula kerpat ban ai jaka ban bu ya ka fire service station ha Mulberry Seed Production Center Lao Sotun Nikong ngai kublei pi bro perlu ke kublei mentang ngalayo kendu iba pol beri in charge ka tourism department government of Meghalaya Tingawan kundu i halor ka ne ka Ruby project ka ba ka sarkar kala initiate do arpo ar bat ka lastang man pentre ya ka honus na arpo san kata ka di haumi dengan bakala kila isang mentre di kajingon kundu jonga i kalong ba kerpat ya i bat ka sarkar bangin bu ya ka joint inspection bat borok ki stakeholder ringkat lang bat nga badle si local MLA kanang bangin suthu chapang kane ka progress jong kane ka Ruby project bali ngawan ban kerpat i banbu inspection kade halor ka complain ka ba labun tili la kaliang ki pajba nong sungsnong bapin suthu kane ka project lalu arajar po ar kila yasan agreement ba ka sarkar mega jong ka Meghalaya ban karet laban dorbar pulun kaba they try menpeye ka tuka klau bat kala alis ya ka jaka shaka government of Meghalaya dementa kala dei ka jaka ka peji ka tourism department bat kilawan ra ekane ka Ruby project te haba ka ya ka project kalong ki ka ba stang kta ki pejba ban kilai ba shawat lu kiding dalah lu kiding ka kta wadanga bala kha la he la sanamti kadon ka jingso bat ka jingkta bare nilaim mani i gitu ka klau ka batap tu nangilai i baka dinggal ham tu tiglas tang banwan ki complain sibun tinga kumu MDC itu kopor ka ba dang sibnai arbanai menswa kilabun complain dengan bansi ngakot meeting nga intervene no ka ba nga bansi kumu nong ikmat khamtam banyada kendo ka syam ngalakot ka rela bandar barpulun ngilai song meeting arsin haujun nangilai song meeting ngako aban sngo na kikin ba kanika progress jong ka Ruby project kanong hano kar kombri kumno kin odding kumno ki od kilong confuse ki ba but kabakam sutunat bag ngasngo ban ai kublei ye iba jaral ngam kemau ba ka keteng sui personally ngam itu ye shabong ibala file ka PIL but ka code mentala sau lai sau tilki hearing kala proceed de kaba IT shaki special officer bakin le site inspection tikila dem ngatrai kani kaba de lu ka karsau trik August ndrei ka code kala ai extension biang udah artrik September pade kin saya lip biang di habanga apsi up ya ka ne ka code order nga sku mla asu ban apriki complain kinang bun kinang jur tinga simno de kani ka lat bangan kundu iba pol ban kerpat ba kakut kanang le ka bantal jong bat mga ko MDC bat mairu lokal yang juga department nyawan lang nyekot lang gidor bar sunong bro rengkat lang bat pi ki press ki media kanang ba kan sai ba karukom yai karukom tulun jong ne ka kam kanang ba ngirungin suk mensim daba piong ba kin odlot bro khat kiding
tengah try nomdon bala ban ong ban pediang ya kan ka projek kinia persyalu di borok ya kata bari pindai ban syai kindiat ba katai ka ruby project kaya lingba kawai ka critical catchment area ka ba serve umbam umdai tang yangi ka rai laban hendrai ya borok awi ka sor haki babon bun telikisnem te kalong ka jingma ba hakanor kom kin sumar kin suker to catchment area bat khamtam bahadu mentam dan ba initiate badi kane ka catchment area hawar hajar po ar nganam bakala ka NGT bakara laban kila adab job ya ka kis baru sipai telo du ka por hadu menta pat la ban initiate ban kerdam no ya ka bangin snano ka dulir ka bas kembat pateng bawan jungi kanum don jikta te ka tur ngalabudin mangalaya chakman tengah kermen bat ngaso tonat ru ka jingkendu jonga iba pol kalong very positive ila ong ba in sapen kre la kaliang ka department bat shen in sapen tip bangin saya late inspection chate ringkat lang bat borok ki stakeholder bat ngin saya pet ki iga babahatam bangin sngow la ka department kanang ba ki paj ba long song kamtam junggarai kin sothu ba hakano korukom kin pentulun ka kam tekane ka kata palat sibun ya ka environment bat kawai ka umbam umdi ka jongi tekane kamde su tangka project namanta ka sarkar ndri ka de ka sentiment pade namanta jongi kinong song angtai tengah kumdisi jongka kharsan laban mo prem ngashim ya kana kajikit kya bat kajing kundu jonga ka long ka basaiso bat nga dokumen ba ka positive response jongi ba pol ila ay nga bat ngin shen ngin sayo ban ya kundu ba how arpo electric benai benriu arpo posan ngalawan kundu i ba pol haba kawan ngani ka project ka bahe adjacent jongka tu ke area ngimdon ka fire station tekane ka fire station set up kaladon lodu arhajar arpo ka city but arpo way financial year arpo ar kala ada sanction ka government ben set up ka fire station apo Maxwellton hakte apo Oxford hendri kajaran khat ba katu ka jaka kala ya kis but ka kis nga try kala lik yang ka fever jong tu wing ba yakun kis tikane ka project ben set up ka fire station kala long kala sange di dagala sajid ho march ho nesnem pia inga sanut bej beri labun ki bawon mi sanga ya kaneka city din dagilawan mi sanga ngaskoba ngayo ya kalat ban kendu i sarprestun ku home minister ban ngilayo ban ya discuss yong ba penyo jaka kanes ka sanction pisa kala dan anytime in your set up no ikatu tinggal ya song discuss lang bat kinong snong kinong kam snong nisa kemau bakadon ga jaka hapo block 6 kabadi ka mulberry farming center hangtai kaba khatpra ikar ka land kadang long weekend hadu mentah la 2-3 decades campaign don kam teka hab hapo ka jingpet jong i bapol ling baka textile department je kalong positive bahat kopor te mentasi la budin biang beri katu ka fire station kan yarap haki natural calamities mong tangi karai laban riwat yaki than mo prem yaki than lesi ki konsulsi ke bahab jongi bapol ru te kalong positive ban ila I assurance bakin sa I jaka lai hajar square feet in the entrance hapo block 6 ka to Mulberry farming center te mun the left side in your setup ya ka fire station tesin ila one yakani project ka fire station ru kaladon tengilong fully equipped so we hope for a positive response from the government and kajing linga jing pisa jung kinong somsnong jung pajba jung ka laban bat kasor hi bro kowe kin yo ya kajing shai la kalyang jung ka sarkar ila ya kendu ban inspect te overall kalong positive ha kan kajing kendu ban government